ko himen ko pera bayir hautrai Jesus Christ haka jimpuli na ka kitab giosno kumno us David udang betai hau Solomon ben penyard ya ka kema banle da ka hok da ka jinkoi but giosno na ka gospel mindagasngi u Jesu pa ya ki sinran jengu arngut bakin late ban ialap ya ka kubor baba but kaya ka bangi yo I hangni u Jesu dang ai ya ki ya ka bor ha ka men siem jangki u Jesu dang pin kubor ki da ka bor jangka himaju but u Jesu udang pen slay ya ki da ka ta ka jinga ban pen koi pen kia ya ki bapang ban be uksui Henry kawai pat ka binda ka ba u Jesu la ong kalong ba kimde ben shania ya ka parte kimde ben shania ha ka spa janga parte but bando pen shai ki ya ka da ka binda u Jesu ong wad num rapiza wad num bam gadi wad num ra bam gadi wad num don ka pala batti kini ki long ki binda ka ba pelong yang i ben perkat barabor namar barro mangi ki jingdon kam kabadon kam kalong kabam gadi bat ka pisa bat ka pla lezei ka jingkwa ban lum lang bun ki ke baro bun sin ha ka jinglei commission ngide bandon kane ka mensiam bun sin ki briu ki shakri ya uble da ka ba tumu ye shalinde don bun ki briu ki badon ka sap ka pong Kiba haba kiyo ka sap ka pong jong uble jong u Jesu lese ka sap ban pen koit ne sap ban yalap ba don bon gibru kishim kabu ha ka jingem jong ki ba ki pelong ya ka ta ka sap kum ka business ha ka jingem jong ki don bon gibru ki kalalong kum ne ba don bon gibru na mar ka ta ka sap ki perkat bang ki de ben im da ka ta ka sap ba hang ne u Jesu kran shai ka dar ngimde ben rapla ngimde habangi shakri yano habangi yalap ya ka kubur baba habangi le ye ha ka kerteng Jesu ngimde ben kemilendi ya kaspa ha ka jingim jongi kane kalong jingi kai ka bau Jesu ai shai ka dar ya ki apostol pa kimde ben rapla kimde ben rap pizza kimde ben don bam gadi ka ba mod ki shania tilli tilan ya upale Jesu ong ki lada pidon kane ka mensiam ban yasnok tilang badu Chris lada kidon ka mensiam ban ya renka badu Jesu da ka ba shania ya ka bor ka ba ula ai haki kim don kam shu ban kusla ye ha ka jingim u Jesu dang ong ki kadba pilait haba pilai shakano ka snong sa ha ka yeng bakila pidiang yapi ka ba modu Jesu pendikana ye ki Omdon mano ba kendait yeki habagileit haga kam ublai ki brikin pidiang bay namaru Jesu namar ka kubor ka bakira kabamod kin pinbiang yeki lada kim dawaru namar ka ketin ublai kan tre haki bri bas ngap bat ka jingid ublai kan sutin hapo jangi bat kata ka jingid ublai kan perlong yeki balong gi bas bon Bakin longi balai luit kat bakis ngap ya tin utrai shasin bakis ngap ya tin utrai kat tekana baki brio ki nong ngap kin kerlalong kumu belai bakin don ga jingido belai hapo jangi niyo iya kane haga jingim jombon brio niyo i hakatcha baki missionary ki ba lay dialam omdan ki brio ki kindai dia ki pinbiang ya ki omdai na mar ba ki dawa omdai na mar ba ki pan ki brio ki snawutu ya kane ka jinglong na maru Jesu entre hapo janki naga daga daw Jesu ang tolong ki bashania lada jia mar kompong kan sajiayu lada kine ki apostol ki ra ki senran ki ra ya ka pla pizza ki ra ya ka pla bat ki ra ya ka bam gadi ki brio kim snawlem yaki ki brio kim pediang yaki ki brio kin stang ban artatin yaki Henry haba ki lei tilli hakama jonki kis ngap yaki bad haba ki las ngap kila dap daga jinga bad kata ka jingdap ya ka jinga kan perlong yaki ban id ya ubale ban shania ha ubale bad ki stang ban yo I nuksa babaha jonki kane kalong ga juk
ba ngi shem jinge ben yo inuksa ba ba ke jingim jangki Henry kane ka long juk ka ba ki bru ki kwan palat ki kwan la lord but namar what haka kerteng Jesu don bon ki bru ki shim kabu haka kerteng Jesu don bon ki bru ki pinge biji ki we haka kerteng Jesu don ki bru ki shim kabu ban pindon kam bakala ya ka jingim jangki we kade ha kum ke ne ke jinglong u Jesu maham yangi ngi usno tentang ki bru ki late ban pinge biji ki bru hana ki don kata ka sap ko pong don bon ki bru ki tur shaking jong ki bru ban pinge beach ban namar baaro mangingi don bon ki jing don ka lese don ki bru ki bapang don ki bru ki ba yah lamba ki jing jinjar don ki bru ki ba pon na jingairu ba haka kerteng jong Jesu ban duai hangda ki dawa ka pisa kane kade ke juk kabatok bon ki bru Badu Jesu umaham yengi lemba kene tin. Bangimde ban shatok haka kerteng jongu Jesu. Ngimde ban long ki buri bang 8 beach haka kerteng jongu Jesu. Henry ngide ban long ki ba wadia ka hok. Dena kata ka daw Jesu batai shai ka dar ye ki apostol haka no ka dur ki de ban raya ka kubor baba. But kap nangdaw Jesu maham ye kiru haka ju kapor yojia don ki buri bakendai ye ki Watnum ra ya ke jingso si ha ke jingem changki pinban kide bandon ka jingkwa ban shakri jana ya Jesu kide bandon ka jinglong kum Jesu ha ke jingem changki kide bandon ka jinglong ban pendrit yalate but omde ban bitar omde ban le ben ya no bunsin kanero kalang kawe ka benta haka kerteng jongu Jesu don ge baya shun para maki lesi haka kerteng jongu Jesu don ki balang ki apai ki ong hana ki ngeit hau Jesu henre don ki baya shun para maki lesi hapadenge nongyala hapadenge bangeit kadon ge jimma kaba nang roy stet ben yapai ben yakajia ben krentat burom but hangne Jesu ong Yojia don ki bru ki baya perjing mod tolomba koloi ban aitino ya kita bara hau Jesu nangda Jesu ang kender ka pumbum na ki jajompi wadnum ra ya kano ka jingso si kabang ya kendo na ka jingem jongi vai wadnum ra ya kano ka jingle ka ba ki bru ki le pershayangi Kelat lut ya kita baro, kelat lut ya bahro ke jingmong bar ke jimbut nam kaba buddin yangi habangi stang banle ke kam henre bunsin ki bru ki penhat put ya kewai lese ha ka kerteng jongu Jesu ha ka kerteng jongu Jesu kala jia ke jingya per ki bru kemla shuban ma ki bu ha po jangki ki ap tap ya ka lahat kalindi banle penhat put ya kewai don bun ki jing sosi haka jingem jongi kumne bad hakamat kum gine ke jinglang Jesu wang talong ke ba khloi ban khanthere ka pumbum na ka kijat lada ki bru ki le bein ye pi haka kerteng hadu katno ko himmen ko para ngilaban board ya kane ka missionary challenge ngilaban nong kane kalang ka missionary challenge ka bau Jesu bu hakama jongi hadu katno ngilaban im ya kane ka missionary challenge da ka balong da ka ba kerlalong ki bas ngevrit mensiam dak bakerlalong ki ba kongu ya Jesu kalam kanu ka jing shania ya ka parte henre shania telan ya Jesu bangin dop laban job ya ka missionary challenge ka ba Jesu bu hakama jongi Jesu be it karku kardo yengi pensle yengi kat kum ka tin ba mangiru ngilaban shakri yame kalam dawa eye kumba melong mame haka jingim jompi bangiru ngilaban i shirhem ya me bar commission baro kaba melapin kamdi halo jongi haki ingasem jongi haka imlang salang haka balang baro kawe enyaro ya utrai Jesus Christ Jinam lai jinam amen